Kublai fi barok ki perlok ki papet yegene video. But ngangai scam ba habang ipet yegene video om lak ban ngit ba kane gede surak. Namar ya kane surak la shlei da ka But balai ke jia kumne namar ba ka jing sniu palat jong surak. Ka pelong ba ka kan syong hapring surak. But ke kitliu ki babun hadu kata but ke jing jeliu jong kene ku page la dangi page kene ke video ru ki beriu barok ki bayat lang ba uni usurak National Highway 6 ki mat ya ke jing hadu kata but ke jing ke ba ki mat kalong ke bak thang hadu kata khamtam ya ki beriu ki bapang kalenti ke ba ki beriu ki ju yat lene ke ba ngi ju yat kang arkanta national ban poisa sor ni se jawai nre kashim dagi arsni lai sngi ban poi ladang ngimi nang ni nasional kiang ban poi se jawai kashim da arsni lai sngi ban poi bale namar ba kajing sni upalat usurok bat kap kajing sha ibin jong du usurok omde shu bakai ki driver ro kat no ki mat ya kajing ban nya ya ne usurok bat kim ban se wat ban lej ha overtake lene ban lej ha ka side ka bomde namar kajing sni jong du usurok ka basyong hajrong jong ukulai kalong ka bakhamsuk bani ka basyong hagi kali namar ka jingsni upalat jong surok ki kali kila kenru hadu amla ban ya nujar shu batnu khamtam le lada ngi perkhat ya ki briu ke bapun khun lada ki mut ban le chasor ban kha khun re ke jingsni jong surok ka pelong ki bakin kha hasiteng nanti lada ka ni ke jingsni jong surok kan yai ne klempep kan banra ya kejing mensau bat tang kejing mensau rebat kejing yap ru namar kejing sniu jong surok de shu ka bakai ladang ipit ya kejing sniu jong kani surok ngila ban ong ba de ga ni surok National Highway 6 ka surok ka sniu tam hopo perthei don shu kiwe surok ba kham sniu ban ya kani surok pet pralok da ka jong ki khmat jong pi ba phila ban sakhi ya ka jing sniu jong ni surok